jingthep vote na ka bynta ka election shiteng samoi ha Gambegre constituency ka la ïaid shait shait, ha kaba ki paidbah nongthep vote ki la mih shakhmat ban wan thep vote ban jied ïa u ne ka nongmihkhmat na ka bynta jong ki. Kum ban shu pynkynmaw, u Saleng Sangma u la jop na kane ka constituency ha ka general election ha u snem 2023. Hynrei hadien ba u la shah jied noh kum u dkhot jong ka parliament, u la ïehnoh kam kum u MLA. Ha kane ka election ka jingïaleh ka long kaba itynnad bha, ha kaba baroh ki don hynriew ngut ki kyrtong, kata u Sengkrabot M Marak, kyrtong shimet, u Jiri A Sangma, u kyrtong shimet, ka Sadhya Rani M Sangma na ka All India Trinamool Congress, u Jingjang M Marak na ka Indian National Congress, ka Mehtab Chandi Ajitok Sangma na ka National People's Party, bad u Bernard N Marak na ka Bharatiya Janata Party.